Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ladang ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya piminem don kamra songkai ni songing. Ya keren yi hang ni barako. Kata kalong ka tarkom im jang diri undai. Langit ndaki beriu ke ya be kata ka. Kat kum ka juk ka bamta kan kanduk kani ka jong uman barim bon ki ai baro ki balik uman barim ki ladu. Kublai ya pi ki perlok baro ki baju sultanat benpet ya kane ka program kejongi ka program ke balawalam chupi da nongsan Hima. Di perlok mangai gibil ti maulong ki pjau subhai pi baro shakane ka program kejongi. Di matang gi don hane hapo Nongrim Hills ha ka klinik jong iwe na i doktor i bala pau ba kane ka jela kejongi. But ibade doktor jong klongsnam ka bangi ong ki cardiologist heart specialist di ngin i hai ba in penitu ya ka kerteng jong i but matangi don hani klinik jong i hapo the Shillong Heart Clinic kabodon hani hajan jong ka Bethany Hospital the klam na panslam kam na tu i kapor te kumni hi ngin stang no ka jia kren ka jong i barashwa kata subha ban kerpat ya i doctor bin ai shwa kata ka chipinitu ya ledi shapi ki pai ba yo le si ki don na pedeng jong pi bala pha wan ban pha sumar hai i parang next kamru babon na pi ba i thu ini doctor lishbon doctor i ka por ka bakal pang jong pi ikan dia shobang sedang ya kan dia kecing kan kejonga bak jong pi te ikwa ba shikit ar ke tin bin ai shwa kata ka chipini thu ya ledi shaki pai ba Kulishbon, pamolong nga nga day Dr. Warjri, Synrang patangan Warjri nga day Dr. batipet ya uklong snam, kajing pentipet kajong nga day ya uklong snam, kajing pang kajong uklong snam. Ngipet ro ki bapang ya ki BP ya ka shini kita ro ki day ya dan jing ya day lang hi, ki badan stroke ki badan ero ki don kajing ya day kan. Kelum lang ya kita ngi ong kita ki cardiovascular disease. Kalau ada hilang kalau kelum lah kita tobat lah. Kita kadeka cing. Okey. Kita kadeka cing itu ada pi. Ti doktor nginum shimtha ne kapor tingin sedang binot direct mo ya kancing ya keren jongi mo. Ti kipal ba ki jongi mo ki kwa bantib ba ke ka papelong ya ki brio ba kinyo ya kan ka cardiac arrest. Hot ki bon ba ki jing ja ki ba. Dei hakini ki por mentang ngi lap ba ki bon ba. Ki bayo i cardiac arrest ni ki heart attacks right and ni shamru ba kat nang yat ki por ki nang bun ki kena ki brio ba ki yo heart attack kan heart attacks cardiac arrest and ki don ka pendapat kertaru kala nang duna kemudian ki hakapor ke baman swangi perkhat ki bayo heart attacks bayo cardiac arrest kita ki ba Henry Posnam ki bala ya karta chkamat rang ba Henry Pensham bada hakat pandang ya ki por ki mata ki ba Lai Posnam ki ba arpus saw arpusan ro ki buon ba ki ba Kita ru bekila ki badang arpusaw pesan ro ki ki la buon ba ki ba kelon che ki ba pang shadam che ki ba ki le kai mare kai sport ki mare football ki kelon ki la astang ban buon ba menta te kat kum ka jing shem ha ki studies kan kalap pa ki brio na India ban pen compare ber ki brio na po Europe ka jing yo heart attack ka jong ki kawan shiphouse nem hashwa okey te pun sin ngi ong ba ki brio ki ba south house nem shajrong ni perkhat pa kala dei ka po jong pi ba pen husiar kala long ko long snam pi ula bandan ke jingpang rai hai India na do lai post nem ro ila de ban perkhat ba phila ban husiar ba phila la ban dei ba phila don lupa ka jingpang ha long snam na do lai post nem ba kata ka de ka jing lap ki studies ke Tike pada ka hatu kani ka heart attack bar ka cardiac arrest mo kadi ka ju ne ka don jing per ka heart attack bar cardiac arrest ka heart attack
kadai ka so how klong stam ki don lightly ki kawai ka don kalong kom ka dok sak ba kontrak itu kem ya ka senam pom ya ka senam bakan ya ka bangin yo ka department baro ka jongi kan yo ya ka tu ka senam udai klong stam ba pom ya ka tu ka senam kata ka don ka sak kadon ka electrical current ro bakaya kalong kom ka current kalong kom ka don ka current ka bayat lang ba tu klong senam ka ba penlong ya uba tiet kadon pada ka senam ro ka bayat how tu klong senam so kadon lain tadi ka senam ka electric current pat ka dok sa kini baro ki yat lang kini ban ya don lang ki yat lang renti baro lai ka heart attack ka ja ha ka por ba ka tu ka senam ka bayat syau klong senam ka blok mo nak kanu daw kala bandan ba phila bon klen palat kitu ki thiet senam jang phi kila lang jabok palat ka blok kamba kum ki nala kum tu ki blok kan san la da ka tu ka senam ka bayat syau klong senam ka blok kan san utu klong senam ka tu ka dok sa kamla syuban pom tingi yo heart attack ka cardiac arrest pada kadai hakapor ka ba utu ka tu ka current ka sange ti lada uni lada shubu nei ka upi yo ka heart attack nei ka klong senam o ka senam ka bayat cho klong senam jong pi ka sange no ka block no utu ka tu ka dok sa kam ka don kam ya oxygen kam yo shu ka tu ka oxygen kam yo shu tu ka blood supply ka sedang ban yap lada ka sedang ban yap ka tu ka electric current ro ka sedang ban yap ka ultimately lada phim treat ya ka tu ka block ka phila ban yo cardiac arrest kan ka heart attack ka ja and then da fila yo ka heart attack da film sumar ka kala ban pen poi ka cardiac arrest da yo ka cardiac arrest pada kamut utu klong sa usange no bet umla chu tang ban pom ru kamut ka cardiac arrest ka death sentence kan ne kumno cardiac arrest kam pat de ka death sentence pidang la ban revive yo tu ba phila ban lada shubu pidon manu bada ka badon cardiac arrest kamut utu klong sa macam ula sange bet sebab pom shu ka senam kam ya chu shakli kam smau kam ya chu shaki kidneys kam ya chu shaki lungs ubre ula along unconscious lada pidang yo hai itu ipor phila ban revive yo tu pin revive phya ple ka ikabangi ongka cardiopulmonary resuscitation kata ka dei ka bang ongka CPR hoi andre ka tu phya ban yo hai itu mat hi kan ka ban sedang no shubu da fi slam palan lai minute sau minute san minute utu klong senam usa ka tu ka jengyap khi shu takam ka tu ka blood supply ka senam kam ya chu khali kam ya chu kini ki sedang ban snew kan ka khali kam la ban tolerate lada kam yo than ka senam palat ka lai sau minute u kidney su sedang ban snew ki lungs ki sedang ban kumta so hai tu ipor ada pile da ka CPR kalong kum ba phi long no ma phi unong pom yang tu klong senam kadang yat kan ka senam ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya piminem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka tarkom im jang diri undai langit ndaki briu kli ya be kata ka kum ka juk ka bamta kan duk kini ka jong man barim bon ki ai baro ki bale uman barim ki ladu hadu bangin dala apa ban treat biang itu kan kalong tang ka emergency ba phila ban le hanu ba phi udon ki kada karas kan ti kamut shubu mo la da halenti singking la ne kali na kanu no chaka ka ba kham chingai ne ki chaka sumar ti shubu ki don ki ba yo heart attack la ne cardiac arrest ti kamut ki padba ki jongi ha ka tu ko por bakin sif yu tu brio te ke ba ki do kam le ba ka ti ta CPR mo CPR hoi ba khanya na shadam dai shadam okay tu ga jin khanya ka shadam ka dai ka bala ban pen em ya ki brio hoi lamar bahai itu ipor hai itu iklemat utu klong snam ulas sange kalong be kum ba pidai ma phi klong snam jongi kat ba pidang la ban ICPR
kat tu kasnam kadang ya ciki we ki dekat met itu ibreu indang don chance ban im kam dai ban sange pem dai ban sange hadu ban dapat hospital Ban dan le kam ban pe le cikenta ar kenta lai kenta tiki pada kita kita kishin logi symptoms mo shwa ban yo ikata heart attack na ka cardiac arrest ka ba kana bagi beriu jungi kin sko thu kan ka baju long man ka por ka balong yui ka dai ka jingpang sadam ka heart attack kawan be ka jingpang sadam kin ong bangi pang sagalang ka diam ka jing batai sapang ka jingpang sadam kam dai bagi ong ka pang sadam kin ong bangas ngau kum bakadon ba shon sadam kadon kum badon ka jing kem kila ban ong bangas ngau kum badon umau ba khia ba uda uban yang kan ki don ki ba ong ba kadon ka jingpang ka bang kimpat ju ngau menuru ka balong ka bajur ba ka jingpang tolong tersan ne kam dai ka tersan ka wan sakti shakti kila ban ong bangadon ka pang sadam ka tersan chani sakti lani ka tersan chani sarendang chani ka jo chani ka yu anda kala ban chani ka liang ru terpeng tenteng ka tersan ka pang ka poi sakpo kiju tenteng ki breu ki bakla ya ka heart attack ki bakla ka tu ka jingpang ka badai heart attack ki bakla ki mut ka dai ka acidity ki bon bagi balong ta ki dang mut ba ka dai ka gas kim shim khia ya tu tu ka ba ma ba tu ki detti no da dawai gas dan ki perkhat bang ala biang kam tu hendai kam dai kala bandai ka heart attack da pidon ka jingpang la khpo ru kala bandai ka heart attack ta ru ka dai hoi ka balong ka yu kan ka jingpang ka ba ki snow ka ba kila ban yap snow ko mangan yap no tu ka dai ka jingpang ka ba phiapan yu ba kan usually ka dai ka ta te kindia doktor haba ye dei bodu tu covid vaccine mo ba ki beriu jungi ke ai tu inject dei ha tu covid vaccine undon jikta ne am yukulong snam jungi covid vaccine hoi kata ka jingkali ka wan man ka por ki breu ki tiang bhai ka tu ka vaccine man chwaro andre kat ba ka pau man ta ki studies bangi le ki la le bun ki studies man ta ki la bot dien ye kini ki bajuyo ke vaccine man chwa ka por covid bat ki tu ki baklem yo ka klem pau ba ka dei na ka ba ka vaccine ka dei ka dau ba ki bun kini ki heart attack man ta kam ka klem pau kam ta kan ka dei ka heart attack ka dei ba ka rukom im ga jongi man ta kala kam khu chu kala dong ka rukom bam ka jabo ka jing bam klen ka jing bam shadukan pen bam proses food kala bun pat covid dei udah ka vaccine kam dei ka dau ya ka covid ya ka ban yo heart attack ka kitu ki bayo covid kila bandai ki baklem yo vaccine pada kila bandai kadang kala bandai baki ki dong ki more likely bakin yo heart attack pada tiki pada kita mo ki jingbam ki jingdi long ki bas ni mo long ki ba ki pai ba ki jungi ba ki dei ban care te ban like na kata ka jing yo heart attack yo le se ka dei ono yo dei no duma dei no secret ba kum ta ter ma ka lifestyle rukom em ga jongi ka dei ka we ne kata ka dei ka rukom bam balai bagi bun pelat ki heart attack semta namar ba ka rukom bam jongi kala kala ka rukom bam ka jongi menta ka long ka babun klen ka babun ki jing bam ki bangim dei ban bam processed food ki bun ba fast food ki bun ba om dei tang ye ki khlung ki khana ru ki la stang ban bun ba kata ka dei ka we ka ba don ka ba bangen pet kenya ka jing em menta ka bam ru ngila bam extra ke ige bangi dikan ka bangi la ngi pelang no tapi ka tu ka bangi bam ka klen ka lang no ka met anaka pot ba ka lang ka lit lang no chaki hits nam kin la lang tu kila ban block itu hits nam ka tu ka penong ipi ba pilong high risk ban yo heart attack so ka bam ka di ban duna ka klen ka di ban bon ki jhur ki chep ki di ban bon ki so ki nuts almonds cashew nuts kitu ki di ban bam ba ki di ban pelat ka klen ka peniang di ban penduna ka do kha ka bha ka peleng kini ki red meat should be ka de ban duna hoi ke de ban bam me ka do ban bang ka cha ban bang ka de ban bam ka dang na ka do siar pe de ban weng no ka snap ya ka kana ka klen ka bun yang tu weng no ka to and yele ban num fry than kat ka ba phio to ban chu sdi pe ka ujhur nice di than man ka por yele ban bam boil hot ane long salad me kum tu kan ka bah kum tu kan kata ka de ka rukom bam ka bah uduma badan kamba ban sange kan
kini ki kena ki badan heart attack arpusan lai pho ke ika bang Hashem ke long bon ki badi duma kin dadi ki di paket cisngi to ka badai ka wei ni ki dau ka ba kini ki kena ki bon bagi kena ki bayo heart attack ana ba ki yo heart attack ki kena ka Hashem ba ka snew ba ka mut ka bon ki shitom ba ka jur ba nomor ba utu pelong senam umpat yo alat ban adap kan Hai. umpat yo alat ban adap ti udang dai pelong senam badang dai ban guru ki arpho ki lai pho tu udang dai ban guru udang dai ban yo ka senam ka ba khut en re hala da ki di duma ka tu ka senam chui ka lang jabo ba ka khia ba ka lang jabo ka tu ka jabo ka block dot itu ki senam kin da yo hat atak ki senai ba ni ki long serious ba so ka duma ka dai nan ka dai ban long bet no compromise duma de zero second hand smoke lo da pi shong ka kamera ka ba ki di duma ki wei ka tur ka khata da ki khon ki khti jong PPD duma ki khon ki khti ji ki don na ka tu ka ju kamera ki ring men sim lang ni ka tu ka tadam makiru ka chance jong ki bakin yo hatak arpusan lai % more dan ki brio tang bani ki kena ki bam don second hand smoke lo adu kata so smoking ka ba snew ba ka naka san henreu ngut ki breu ki bayap heart attacks uwei na ki un David badi duma Thì khi mo doktor yo le se na pedeng chupi ki pet ba mo yo pin amat kumbang Hashem manga kendi mo doktor hau kadeu snem arajar kat pra kat kendai mo ti ka don ta kami lo ka jai ka kata ti ka de ka por arbaji na lai baji min step ti nga khina bathia nga sleng mo ti nga sleng nga di ta ka ti mars de di ta ka krok stam jo ti step ba ta nga kolon ha pomadan nga kolon kan te brio ti ka de ka ba an lai minute on da lawan kersio kita bayi thia lang kersio nga sakadit lang ta ka kli ro kolok khia ba the next day kata nga di hospital nga di pates ti test pat ndoni report kalau normal ti to kata philan batai ka de ka attack na ka de ka BP na ka piang arbaje men step arbaji men step na lai baji kom tai PK ben na batia nga kira batia bang asliang slang PK kan san long nga ki nga da her na thia jai ka ka badetha PD ka normal na room temperature to kata ka ngathai PD kam step ndiat suang kom tu ka de du pot so kata ka jong phing kiong is ka rukom long kan ka long ngam pan kita test ka jong phi henry most likely kata ka ding ong kita ka vasovagal syncope okay vasovagal syncope ka dei ka kam da dei than ka bama kam dei ka heart attack kata kam dei ka cardiac arrest Andre kata ka dei ka reaction ka jong ki brio ka jong ni ka met ka reaction ka met haba phile something balong sudden kalong kumju kumba phi pen kendit yano ada phi ri akan dong phi pen kendit yano ki don ki brio ki pa ki la banyak bler tu kam dei ba ki don chimpang ka dei ba ka dei ka rukom react ka met ka jong ni ki don ki brio ki ba yang na bathia ki kelon ki yang kan san ka por phi yang kan san ka blood supply cha kli ka duna abo piang pila ban kelon henti por kita ngini kita ki vasovagal syncope kita ki kam da dei than ka batien rei pi haban tikena pada ba family lei kan la da kita sk chong pi hadian chong to ki piang lut baro kam ka dei kata ka vasovagal ya kata vasovagal ya kata pi dei ban chu take care wat num di ka kansan tu ka especially ka badatha dan datha pen di kansan kala ban stimulate ya kata ka vasovagal kidon ki ba por balik chabar bio ada pi la set pelat ka chabar jong pi set pi klem pelat tu pila ka blada jong pi kala full pen dalit chabar pi pelat pila ban kelon ka por ba pelat chabar kin bon bagi bio ong ta katoru ka dei kata ka vasovagal ni ong ka micturition syncope kata du ka dei ba ka stimulate ya ka met jong pi kan so ka ban pelatnya kata wat num le than kim kita ki ban ti badatha pelat kansan bapin le chabar dala ya ka chabar hadu ka blada jobi kala full wat le yele ban ya yute wat num full kan and kan wat num yang kansan na basyong pila pide ban yang nai yang kansan na basyong di umba very important di umba litar lai litar shisngi pide ban di lada pi kaduna ga jeng di jong pi more likely pen yo kom kita ki episodes
Tambah kata ke bapidon pi kam deka heart attack kam deka yo. Ada bok. People doctor pi don apa hospital yo. Ngadon Nazareth ngasong OPD. Ngasong OPD hang ni klinik lejong operate pada super care. Fi operate apa super care. Okay, deka. Tapi don doktor nak kalian cupi coba bagi berkut ya kan kerja keren ke jungi. Ita message ku buat mo, siki pajba ke jungi. Ya. Long bakin long bakin care te na ki nu ki bastiu ki ban kata yo kalau sama joki kan. Tino pila ban ai ka message. Eki kadon kam yang ngi bangin take care yo klong snam. Nomor ba kadai ka jengpang klong snam kadai ka wei ka ba ki brio bun ki bayap manta. More than 60% ki brio ki yap na kini kita ki on non communicable disease. Non communicable disease. Kim day ki bayap yap TB, bayap malaria, bayap kam da don shu kalau astang bandu kita. Rei ki manta ki sang banbun kini ki non communicable disease ki stroke ki heart attack. Kini pi haban kajing sumar ki ngila ban prevent ni ki ladang sedang kajing prevent ke jongi ngi ban sedang nadu ki art post dem lai post dem. Nadu gitu kadai ban bam ka biam badai ban piang ka pelat ka klen bam ki jur ki chep bam ki so ki pai pelat ka smoke na ka di duma di cigarette ka badan kam ha wat nom shong than ha ka ju ka chaka kamut yele kai active life Kuai kum no kuai. Ukuai ha kam da don than ka relation badu close nam ka don ka relationship bat ki cancer ka cancer so na kaliang jongi ya kuai ngim da don than ka yo andre overall pada general health tu kam da dei than ka you kan ka bangi dei ban penlut you kan bangi dei ban bab all these bad habits kan so ki bad habits dia wa try do secret duma. Secret na kaliang close na ka kiat ru ka doesn't help kam dei ka babahaya close na so kita gidi stress gidi ban try to de-stress waju ka stress ka dei ka way baki brio ki bun ba yo heart attack so yele ban thia da ka por yo nyau pra kan ta ka thia ka dei ban biang ba dam man ka sngi pi dei ban waju ka stress ka long pi simple la ka tension ha ka rukom ka bam dei am kam long baro ubreu ka don hi ka ka jik im ka bam bet ni baro amre ki ka rukom react ka jongi ka tu ka situation ka pher ki don ki balong stressful ba ki don pade they are cool about it kim da long stress than so ngi dei ban nang ban react ka situations kan Kadai. Di pihang ni apa klinik pi pe man kasi na man kasi Monday to Saturday. Kapor ngasong alternate days men step janmit so Monday ngasong janmit Tuesday ngasong men step so kaya kita men step janmit Di ngatrai kalabian doktor kata ngatrai ki pai ba kila syai bai dei ba kita ki jing batai mo jom pi bai dei ba ka heart attack ka aras di session ku blesi bon kapor ka pang jom pi mo Te perlok kat tu ngilapoi syah kebukut ya kan kejinga kenen kejongi bat I Dr. Synrang batengan Warjri ti kejinga kenen kalau ke paskotanan bat ngigit skamru bana pedeng jopi bapin bud ya kita kijik batai ke bamai la batai bagi de ban care na ki bam ki di pasnio ban lain nak Jepang jong ni krong Islam bat saya sen ya aku play pi poro ki ba sotan ulpek ne ke program kejongi dang ya kersan ya kan ke program kejongi unong sa Hima Kublesi bon, kublesi hajar mo, in saya kendo pat pi aku ke por kublesi bon.